kynhun project clean surrounding hapoh jinggialam jong Bah Jefferson Kynjing kabla sdang na kabatam bilor bat tinjat kum jingpynkhuid iki sawdong sawkun jong shnong ki thaw ha ki snem baladep kala nang roi bat nang kiew ha jingtreikam Mynta kane jingtrei badan burom kala poi pat sa bynta ha Thung katep bat kari Jingri kane kynhun kala pniar jingtreikam da Thung iki sambai Jhur bat Thung ru iki Jhur ban let de shayo na bynta ban pinmi pisa ya project kane kper Thung Jhur kadon ha phlau ying jang Bah Jeff bar kum ru hakikat tu kane bynta jang ki road sir kum halait kor mau panthi bar ki wei de ki jaka nadu ba ni sdang gini ki kam hi ki bun nomor bali ka jinglum bilor menta kam kadang dot hi tang ba ngam da kham concentrate ham tu nomor ula don supervisor go pe ka tu menta te ka kam ka bangi le ka long ba lumba ki jingmi bangi yo nang ni ni la kham pulut por menta ha ka thung jing thung bi na ka ba ki brio ki la ong wes mo ka bala long le no te nang tu ngi kwa ban hi kai ki we ba kam don ka no ka ba le no ti nang tu ngi thiet ik sembah Jhur ngi thung ngi tu ki Jhur pe kum menta ba ki por Jhur pan ngi le dia ka lai tu ki Jhur bat ngi generate fund ni ka project nang tu kata ka di ka we tin dala de pri thung ngi ta ki Jhur kalum bilor kadang ya imo kata ki tu ki lum ki tu ki ka di ka we ka tim tin dadep nang ta ngi risiar ngi yo risiar ben hakani don boduniet ingi ti ngiri lagi siar santeli te kisiar gila sdang he tingi la kham pulut por no hakani ro manta kani kynhun kala kner ktiru ban Jingri da kabari artali kisnyang hamau panthi Bah Jeff ulong bakani jingthung Jhur bar kamri Jingri kalong ban ai kam ai jam bar kumjuru ban pinmi pisa na bynta kani project jongki naga farming saka poultry menta ka poultry ka paisa saka pigari ro haba menta ngi nang don atli kisniang bat ki bam ki bingi ai ki gilong bit ki organic ki ti kini ki dei ki kam ki jongi mo hnrei ka kam ka jongi pat kan long le no la dang ngim non ka jingthmu lemba kini ki kam pi ngi pinmi ka employment generation kumi kini ki khna ki badon lang bat nga menta uwei wasa semeliam uwei wasu jan pe menta umdon ro yang wasu jan ti pinmi employment generation iki lemba kini ki activities ki bangile hakini ki singi balin shop ke jingpang COVID-19 bar ke jingpanjari ka lockdown ke kynhun project clean surrounding kala kner kti ru ki longyeng longsam ki blayekendu e ke jingkhlat no ki bakirsha ni ki yeng kasam nangta ki longyeng ki blamat jing e namar ke jingbam yo e ka kamai ka ji bar ki bamat e ka jingkardo nakai ka bangiyo bat nakai ka ba ya no snyang ki paralok prajor ngiyo baniarap i gibriu ki baduk ki ba sitom khamtam le hakani ka por lockdown pi te ngidang siyawan na sa bhoiro ngi le arlai jaka ki longyeng pinda le i kenta ki bada isnei sisa na markida sem sitom sisa lemba kani ka lockdown gen ngan sukren khandiat ka lockdown do pinong ka lockdown ka bhane ka sniu da piong nakaliang ka sarkar ka perkhat ban pendunai kanyang jingpang ka bha palak da piong pat nakaliang ubaduk bosok na batresngi kumangiru pinong ka lockdown ka long na kamlong ngin ong kamlong tin perkhat tang yano nrei hakabakut te kadai tang hangihi bangin niya sumar hi ala die kumno bangin ile namar hadu kadno kan ka lockdown kan ne ngimtep snem da kamnum ne ngin hab yami te ka syang ka jing sumar jungi simet kin kumno ngi sumar yala dia la ngilong careful well and good careless lapoy sa kabakut itahi kani jingtreikam jika kynhun kala poiru jika score jika kynhun na Mumbai hakaba kala punku burom yo Bah Jeff daka national award dangshen but airu daka certificate halor jingtreikam kani kynhun jongki ka dei ka first environment hero award ka ba ngayo nampo Mumbai mo ha ka to ka por badang hapor January te jing sisa nga khemla balik chate tingi siale ka zoom meeting hakapa ka don ka to ka actress ka Juhi Chawla bat ka to ka radio jockey national radio jockey ka Richa Anurun evi ngaro kam tip bangan yo ka to ka award te lemba ki porlok imat ki ki panga le ki kam hapo hangni lemba ki Facebook lemba ki ni social media bal lemba we porlok ba sit
ya dei bat ki man u dei mo uhi u be thu thai phanga ni ka kam ka bangale namar hadu man ta ngam tip kumno gitem te ki kili ken ke ka bangale tanga batai ki kata ka jingpynkhuid ya ka sawdong sawkun in dep nang ta ke employment generation khanem ka jingiarap jong ka sarkar na kanu te ki sim ngatharai ka overall bi environment temun tang ka pynkhuid ka sawdong sawkun ka khuid ka sawdong sawkun ka ler humdei ka ba khuid kan don jingmun ayu te ngatharai ki pet ka jingkhuid ki pet ka jingthungdiang ki pet ka employment generation what is your contribution towards the society lani ka imlang nga salang te ngatharai na kita ki pet ke